Hadien laikenta bala rai bandan ke jinga sange ya siat happening ke Pakistan bat India bat ki wei pat ki kam da ki sipai kata nadu ke porsan baje janmi jongish pautre ujamang araja arpusan kensan u Omar Abdullah u menteri rangba ke jela Jammu and Kashmir ula thoa ke expert jong u ha ke por prasan pulai minit baka dujok yu ke bala jai ke jinga kran sange ya siat ki Jingbthei ki dang Sawa ha keleng ke nongba Srinagar kumban sukdo bakatay gajing rai sange esiat bat kiway pat ki kam jog sipay la kalong na ringko na sunne na duriaw kan tray kam na do kasan baje janmit bat kini ki artali ki Directors General of Military Operations DGMO na India bat Pakistan kinya kren biang haga khat artare ujemmang araja arpusan kani ke Jingbthei kala pen kindet yaki babun bat Hadien ketika Jingbthei ula tap saga video hakabaw la tho bakam don ke jinga sange esiat bat ki Air Defense Unit hapadang ke nongba Srinagar kilapli kani karai sange esiat kalwan Hadien palat Henry Pokenta ke Jingbthei namding ke India yaki ketemle no ki badan hapo Pakistan baki jaka ke Kashmir bala kurup da kategori pemarjan kata ka step senya jong nyotra ujemmang araja arpusan lingba ke Operation Sendur ketika Operation Sendur kedai ke jubab bakar India kala ai lingba ki bor sipai ya ke jingsha siat yap arpo hunregot ki brio pahalgam da ki le no Lashkar i Toiba ki blak no ai jingkersan da ke Pakistan ha ke no phai sngi jong ka arpo artrek yoyong arja arpusan Hadien pej bahagi ki sharp plus F Ka plus F? hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta i ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi bana kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya